Kaseng Nyotrep National Youth Movement HNYM mantagasngi kala lek bania kando Deputy Commissioner ko West Castle District banbu igijing ujor halor kajing thot kha ka network ba internet apo sornong stein bat ko West Castle District hi baro kuwai President Kaseng uba Thailand Starlink koi habai kran shikilat pathai khobor long ba kajing thot jong ka network ba internet kalakta shai ki pajba khamta miki office trai kam ki ba pandon kam lek internet komta na kalyang jong Kaseng ka kentu UDC bun shimkhia habai debit kani Nakaliang jong disiru ula pentikina kamat ki khot jong Kaseng bon sushim kia ban ban khot ru ya baro gi company to ban ya keren nakabenta kabit kabiang jong pajba nakaliang jong ki Kaseng HNYM West Castle District hadin ba ngila yo ya ki jingu jingnam jong ki pajba babun bat hakaju kapor nakaliang jong Kaseng ru ngila lap ba hakabedai bat ka network hakaju kapor bat ka internet te ngilapay hapo kadong kathan hi berkawai jong ka West Castle District noston jongi baka jing thut jong ka network bat ka internet ka long siapa palat put te kumta na kaliang jongi kum Kaseng ni manse hakane kapor ni lawan mi bat UDC sahabodon burom jong ka noston West Castle District jongi banyak keren halor ka kamat ba hakwe dai bat ka network namar ba kumbang ngila UI bat ngila tip ba bun hakine kisni ba mta ba UI ba kajing penon kam jong ki office trikam mane kino ki kinhum trikam baper bun sin kila penon kam daka network internet te kamta me ki kena school ru haba UI ki kena school ru bun ba menta hakap dadon kino ki kam hakabedai ber ki school ru kila penon kam daka internet te kajing thot jung kana ki internet menta kala long sikap ba palat put ya kaba ngi Kaseng ru ngi masuk ban su sngap rai menta kasngi ngila long ngila penlong kajing wanmi banwan keren batu disi jungi ba nakaliang jung uru ulak kular ba unsa penbaji bat unsa khot banyak keren yakin ki company network kanang ba kin aya ka jing sakri ka ba kambiang hapok kadong ka thanhi berkawai to nakaliang jungi kum Kaseng ngibu ka jing kerpat ka bajur yakin ki company network berkhot ki ba aya ka jing sakri hapok kadong ka than ka jungi hapok kadong ka than West Castle District jungi bakin subha ban pailam khambania namar ba kumbang UI lada long kum hakini kisngi berkipor ki ba ladap lada kalat kame ru ka network kam trikam ka internet kam trikam bunsin bakala pensitom sisa yang ki pajba babun pok kadong kathanjung jungi te lada kini ki company network kim sngap ya ka ba Kaseng kalapan sengau lane kim sim khialam halor kane ka benta nakaliang jungi kum Kaseng ngin sa sim pad da kiwi pat ki senjam ba kumno ngin ya perkhat haga bedai berkane ka network internet